Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uba edi Kharumnuid UMDC ka VP na Maulai constituency. Ulapan pa baga jing sam Shithi shaki bade Waidong ban siyo khajana lingba ka professional tax. Kalong Kumba mut Pynjah Burom ya kaseng VVP ka bade kaseng ban yeng nak banta ka jingtre kam ka bakhut. Haba shim banta ka 0 hour balawan ra adu UMDC ka liang persha. Hador bar senrai ki HADC ka balong banta ka sngi. Uba edi ula kersha na ka jing pan jing shai UCM uba Winston namar kumno la sam Shithi kalam ka jing tip ka executive committee. Ulaong bakini ki bayo Shithi ki day basyong dukan na Maulai ki balapan pau bom ya hap na mar ki kamay tang shispa tingka shisngi bat kumno kin siyo khajana. Shongkonor badon Burom kulbe shibun ya kani ka jing ai bental ni ka jing ai pat ka supi kani ka lat ya ka bagin yo ban ya kran lang leng ba jo kani ka janmien hapo jong kani ka yeng nga singawan pen pau ka jukublei na ka manta baro ki MDC kat ki bedan na kani ka por bat kham tamru na kam ta iba s rashi ibalawan ra ya kani ka mat jong ka jing ya kren leng ba jong kani ka shiteng jong kani ka singi ka manta kum way ni ki MDC belamat ya kani ka jingjia kani ka kam kelajia haki way ni ki shnong ki badan apa konstituensi ka jonga but lengba ni kani ka jingjia ka sami kini ki eke baro hakapor ya ka bala sam ya kini ki notice sheki dukan sheki dongshong dukan ki ba pher ki ba klem da jer kateng lani ki ba klem da la ban penchisha bakini ki dukan ki dei ki jingbi ki bakat no tenrei la sam ya ki notice ki baro habalayo ya ki notice kini ki pai ba nong shong shnong ki badan hapo ka constituency ka jonga ki la pentep ki la phone ki donru ki balawan mi na ka bataban ya thu ya kini ki baro kum wei na ki nong mikman ubadon ya ka jingket kli ya la ka jong ka constituency ba ya ka council hi baro ka we kala pendiau bat kala pendap yang daga jing perkhat ki babon kumno kini kila banja hakaba kum kini kapor ya kaba la shurai la ni la se la shupha damanur mano tadai nomor kata hakaba ngala perkhat ya kini kam ngalai pentep ngalai phone ngalai kran rengkat bat ki rengkat ki badai ban pej ya kini kam rengkat bad ikiwei de ki MDC handrian bangilayo ya ka jing snotho ka basai tedei namar kata ngala pentep lane ngala yathu shakini ki pajba noksong snong ka jonga ki bayo ya ka ne ki notice ba kumba pilayo i ha ki media ki ba pher ba na ka liang jong ICM ila dapat pensai ba ka tu ka notice ya ka bala pha shapi ila weng no shwa shipor la pensange no shwa namar bakatu ka notice kadai ka bala pha claim ka jingtep nagaliang jong CM nagaliang jong ki MDC ki badan nagaliang sensha tadai namar kata ngalapan pau ya ka jing sngo kamen ka ba shikadai ba nagaliang jong CM claim shong thai henrei wat apreng jong kani ka kenram ka ba kum kani ka ba lami aka por ka balengkon bai nagaliang ka jong le kloi ya ka ban shim ya ka jingket kli ya ka ban pensai dan ya ka ban pensngo thu ya kini ki pajba nong shong shnong ki badan hapo constituency ke jonga tadai namar kata shongkonor badan Burom ngasngau ban penpa kini ka janmiet ka ba menta ha ka ba ki officers ki le ya ka no ka kam tam ya ka ba dei kum kini ki kam ka don kam nang kong ya ka ba consult le ya ka ban kenjok tien rengkat bat ki ki badai bat pej ya kata ka kam tele se la da kalong hak ku pakum kini ka por hakaba kum kani ka klip mat ka baki kile kala wanra ka jing om dei ba ong kapan le rain tai ya kani ka isi wat nom snu tho bakla ba kapan le rain tai kani ka isi ka bangilam henrei ki pai ba ki keno ya kani ka council ka jongi barok ka we te dei namar kata nga sngo ban ong hakani ka por ka ba menta lada ki le ya ka ba kum kinu ki kam sngo bha dei ban ya perkhat la ne ban ya kenjok tien hoi kiladon lupa henrei tangkum ka jumburom na ka banta jong kita ki ki badai ban pen don kam ya ka ban kenjok tien rengkat bat ki to henrei ka ka ba na galiang ka jong ki officers ki tip ba ya kinu ki dukan lani kinu ki jaj kam ki ba ki dai ban siu ki pitax bat kinu pat ki jaj kam ki ban pat dai bat siu
kat no ke jing yo ke jong ki bahap ban siu kat no ke jing yo jong ki bampat dai ban siu dan na kaliang ke jong ka kila kham sngo tho kham ba namar kila trai bon sam hai kani ka kam tinggal trai ba kani ka kam ya ka bala sam shi ki dukan Waidong la sam shi ki dukan ki barat ki baria ki ba ke jing yo ke jong ki long tang shis pa ars pa tingka ha ga shisngi ngasngau ba kani ka kam kala dai ka kam ka ba Pynjah Burom ya ka council ke jong ibarak kawai namar maki kitip kham ba ya kata om dai ba kim tip wan nom ong ba kini kilale dei namar ba kajing bam tep ka joki kitep kan no ron kam kan no kajing trai ka joki ba kidon kam ban sewi ke pitak kan no kajing mi ka joki ha ke sistem ki ha ban sewi ke pitak henre ha ba ki pej ha ki por ki ba man shwa ye ki dukan Waidong om jodon ban sami kita ki notes ye ki dukan ki barat baria om jodon om jod sami kita ki notes henre balai ka jarang khat tang ha ni ka por ka ba menta ha ka jingalam jaga voice of the people party dei namar kata ka voice of the people party ka yang ha ka nongrem ka ba khoi nadu ka por ka ba sedang haduk ka ni ka por ka ba mentabat haduk ki por ki ban sawan dai namar kata ka voice of the people party kumba kala penbena ya kata ka jingpen bena ka jongka bengin trai ha ka nongrem ka ba khoi dai namar kata ka khot ru ya gini ki officers ya ka ba ken ai ya kata ka jingpen shai balai bikit sam ya ki ne ki notice dai namar kata wat nom sngo phla de kung wai pat ba lakhot yaki ban ai ya kata ka explanation henry hap ban le ya kata namar biki yai lai ya ki an ki kendon ke jong ka council masa chaman tang kini ki kentien ki ba khandian khoblai shibon na ga banta ki isi ya ka bala la ban penbek kham ploy ya ka ni ka kam bat ya ka ba kam shamladon shu kono ka jing wet ki jing wo ya ki pai ba kham tam ya ki ba hap apa ka council ki jong ka jing shim khia ka jong phi kalalong kala ya ka ban wara ya ka jing bai ki jing rti khoblai shibon songkonor bodon Burom kublai shibun ya kene kejing ailat kejong pi bangan yang ban keren sikentin Argentin halor kene ka 0 hour discussion ya ka topik ya ka belawan ra da i member badan Burom iba S Rashir halor kejing mi jong ki khubor ke bedai bat ki notice ban lum ya ki khajana ke bedai bat ka professional tax ilayo snow ya ka jingkren jong kit khot na kaliang yatei ki batot pau ya ka jing sukhya halor jong ka jing penmi khubor ka jing that madan ya ka kerteng ka jong officer jong ka tenat ka bapet ya ka professional tax kawai ka ba ngakwa banbu hangne kum ka jingkeli na ka banta ki member ki belapan pau ya ka jing sukhya hato ka bor sarkar hato ka bor ki badan haki isi ki mlakmo banbu ya ka shokos notice yala ke jong oki officer ki bayat lat hagamon ke jing trai ke jong ki nado mene pila yo sngau ya ke jing kren jong em badan Burom bapet ya ke professional tax pat ngani tu ipi chairman badan Burom bakum uwei na ki member jong ka finance committee ke blathung daga isi ngidang don hakalenti ban penbet ban penbet penbiang ya karukom lum khajna nagi patba nong shong shnong Henry ka basusi ka longpan bah pedeng jong ka jingya keren kalami pat ka notice ban sam sya kitu kibadon ka business kumalapan pau di kat tu kat niki member ya kitu di Waidong ru ka jingkeli hang ni kalong hato i officer i badai pej ya ke professional tax imtip mo ya ka kamram ka bai idai banle imtip mo bayakino ki judge business de ban serve ka notice hoy ni sutu ba ka notice ka dei ka ba ka department ka ban pha haswa knang ba kitu ki ba sha ki ba yo notice kin reply henry ka jingkeli hang ni kalong babalai ba i officer ibadai pej ya ka ni ka kam
ilet sa fi ka notice ya ki bomdei kata-kata ki jing sok ya jong ka isi dei namar kata nga ngasmo banong baka defend ya ka isi ka jingle ka jong ka isi ban khot ya ka explanation na ini officer concern but ya department concern babalai baki serve notice claim ka jing tip jong ka isi oi isu thu bakar kom trekam jong ki officer kalong bakila banyat kat kum ka rule henry ka ei ka bang isu thu ang ni kalong bana kalyang jong ka isi kadang don hakalenti ban penbet penbiang ban bu renti ya kum kino kijat business lani kum kino kijat brio ya ka bangi in serve ko notice but ya ka ban lum ya ki khajana kenang ba ka dis council ka jongi kaniang kenang ba ka dis council jongi kala bat penhe khajana hagi snam ke upor kenang ba kala ban hiang halak jong ki kijat ki jong ka tang ding ni kentien kublai sibon